Plate. Te to. Peit mynta. Mynta nga don hi ha shnong hi. Nga lap ïa une u jait dawai. Peit ha ki ithuh trai. Kine ki dei ki sla. Ki sla ki long to. Te nangta lei kine dei ki soh. Kine ba dang im peit long soh to peit. Kine long u dawai vitamin. Vitamin ïa ki ka jabieng ke, vitamin jabieng ke. Kiba tlot ka jingmut jingpyrkhat teng teng ki klet bieit. Khamtam kito ki khynnah skul lei lei kiba tlot ka jabieng ki kham klet bun sien ïa kaei kaba ki nonghikai ki hikai ïa ki. Te ngi pyndonkam ruh ngi ka pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jabieng ka jong ki ruh ngi soh. Peit ki sying ki long to ngan la batai bha. Ki don mano mano na pdeng jong phi kiba ithuh ïa une sa pyrshang ban sumar namar ba ki long dawai. Sumar pynroi ïa ki, ki long dawai vitamin ïa ka jabieng. Te nga mynta ngan kheit syndon hi ïa une ngan rah ban thung ban pynroi symbai ha ïing. Te ïa kine ngan rah, ngan kheit, ngan rah ban thung, ngan pynroi symbai. Te kine ki sying ki la hap to ngan kheit, te kite ki sying. Kine ki barit barit. Kam long re bakla. Ha? Kam long re sdang biang. Sdang biang lah, sdang mo. To, wait lah.